kum kadak ban ai ka jing syakri ka bajanai bat ban keneru ialah kikti syakitu kilongying ki barung kami ki jingram bat usnyang bakordor nakaliang ka New Trap National Youth Front Northern Region kalalit ban kener ya usnyang syaki kato kan teli kilongying ki balakot syaka artusan teli kilongying ki basyong basa akasnong umtrai Riboy District KSNYF kum bajule mana usnem ka jupelong ya kum kane ka jingle anok senyang syaki kilongying baduk da ka pasam teki kombol lane blanket kum kadak ban ailam ya kajing kersan ibarit cekitu kilongying ki beduk ki barang li. Hakabakum kane kajing nek aisenyang kalong ru kum kajing ai sobha kum kadak ban priang ya ka jingwan long breu jong utrai Jisu Kris kata ka Christmas. Hakane kajing nek ai sobha jong ka HNYF alam khmat do ba Markus Martin kum presiden usamla don Roy Ksyar asisten sekretari lasaki lang ru da kajing don lang do ba o matlai ubade urang ba snong ka snong umtrai. Te angning la don iwe I long knyi. Oh nakale ka snong badi basong jumpi ingi mingi ki kon ki bla samla bat ki padang red pi persat musim mingi hakikam ki ba ngihak ban sekri nam ta kari benreu ban sekri nam ta bante ya kalau we jo ki hab ki beret to dang ngai persat musim ba kini kon samla jumpi ba kini ki hab beret ki thei thanrang ba kin long kita ki nong yada na benta bajima ka ba wanja yengi hadin habut ya ka balasai te namar kata sumunong balengi long balengi hak bendalang mentah ne lai bentah sau bentah ngidon lang ne panikong ladon hakmat jengi I rangba mo ki rangba kabar ladon bepi ki long kemi mo kabalai ngiladon mingi kon samla kabasau pi kei ka bang haban keren bat kei bang ngai mentah ka bang haban keren kita ka bang ketek ya ka musim junga ka basau ni angi hakmat jungi bat kini ki hab ki barat kei ki hab ki barat kei ki hab ki barat ki hab ki barat kini kita ki ban sendur ya kalau wei ka balasai kisamla kini ban tei bat ban sendur ya kalau wei jogi di kihab kibret ki ban sawan